Snow kemen banyu gi kena semla kumne. Ladagi kena semla ki poi kumne man kepor sya kamas ribhoi katno mo ngi ki ba pej phi ngin dap da kaching kemen. Tang ba bunsin ya se kumbaja ha kaching imjong Jeremiah namar ba ia kendu kaching shit palat kasngi ni jur palat uslap bat kiwe gijing mo kumbang ya so kaching pule keban kong menen kitab Jeremiah bun gi kena samla jungi kimpoi si ying mane Henry mata kasngi ngi bun katne ya katno kalong ke ke ba sngo tenat kine ki tayo bala dep kene katayo hi ban chu dep menta ngi don ke jinya kendu jong ki nong penyaj jong ki ying baper ki institution baper ki school ki college ki parish but ngi kawai na ki phang ki bangi ya kren de bangi kren ngi amir jumut kelong ban ngap iwe ya ki jing ki jinya kendu bangi kendu ha lagi jong ki institution ne ki ying ki school ki parish ka kawai ka bakta yangi baro ka de ne ba kibriu ku mang ong meneha basdang jong kamas bagi don kibriu ki balas dang ban pensitom ban persecute mong tin pareng mo ya bun ba da ka ba ki leipan kane ki leipan katai ki leipan ki census kadangut ki katolik ki don ha kane ka snong wei urang ba balang kum kita ki jingkeli mano basnai kane ke ying mane na apio pisa ban snai kane ke ying mane kanungut ki bayo baptisma mentau snem kanungut ki kristan temai bun kum kita ke jingkeli kila poi ki briu ki bakeli kita ke jingkeli kila poi sya ki snong baper nde tang haki center ne ki parish Henry shi ki belang snong baper namar ka jing tmu jing ki kalong ban yo jing keng kenang ba anda ka ta kapor kapoi kila ban le kumba kile ya ka Manipur menta dengan ni ka jing ma ka ba don hakmut jong kane ka jaj ben riu jungi jong kane ka jala jungi na ka ta dau lada ngim klan ka jing ngai la ka jing ngai jungi kam jeliu kandon kejing ma ke bakrau tang ha katayo ku baladep ngatharai phikan mau ya ka jinja hang te ha poritit sentar jungi po mroi ka ba penyaj ki father MSFS ki don ar langut na saungut ki briu ki bawan secretary center ki le ye kendu yo padar ki ong padar ngi kwa ban yo baptisma te ha balai keli benya piwan na penban kiwan na central kata ki jubab kiwan na central te ba padaru kli kata ngimla pan baptisma pi la dau parish priest nun jingtip te kis dang ban wotnya kis dang ban wot dau yo padar hadu bami ke jingi klumar hapor dit sentar po mroi ka jingtmu jungki kalong ba pada pen baptisma ki kin sa shon na ke video kin sa ong ba kane ke de ka force conversion ka jing pen baptisma jubor Tikum kita ki berok kija, kila setang benja. Wat ang ne hasan tarjung iru. Dang shen. Ki briu ki wan ki kli nga ki ong. Kan ngut kinong hikay ne ki don. Ngong kini ngi ai jing kenya ka sarkar na AP1. Tani ngai ka ID jumpi. Tiki berengem nga ki ong. Pim kwa ban ai ngi ta statistics ap hadin chito wartayo. Nginwan da ke parti nginwan da bun ngut kiong hukum kita ke jinjam di tang yut center bun bagi institution ki bala syak berngam hak ta ke rukom ki bala syak penting hak ta ke rukom ki bala syak penma hak ta ke rukom kinwan syak ying ki sem jumpi kinwan syak kinong kisnong ki tau jumpi ta ka dau ngakeli biang ke ju ke jing keli hadu kan no ke jing jungi ka scam hadu ke jing kan no ke jing jungi kala su tin how grace kini kita ada kecing ki ba ngiyok semua meneh kecing pula ke penengkong nak kitab Jeremiah
u Jeremiah ru sha shibun ni kini jing hoi u blei la tung yu ban long utau prophet la ong yu medong prophet wong ngam nang ban kren u blei ong em ngan sai ya kaktin katlik me menang ban kren batalor kataru aba u Jeremiah u blei chikisnong ki thau ki breu ki kren ben yu ki breu ki kli yu ki breu ki nget yu ki breu ki pen shitom yu kam tam u sim u pen shitom ya u Jeremiah tak tahu ngiak semua meneh ke cing duai Jeremiah wong ko blei belei kum ne melak pon yang wong melak shet yang mi ong ba men lek kata Andre menta pej borok ki breu ki ben yang borok ki breu ki lek ben yang tang bahak ka bakat du ngisok thu kum no u blei i no ya u Jeremiah namar bau Jeremiah ukso ubat hau blei kajinja Manipur kaja namar bun ki Kristan jungi kim kso kim bat hau blei habawan kejing sya pensitom habawan kejing habawan keding pena ngim kwa ban kso ayo blei tak tahu ketu kejinja kanja bat kanja ru komen ko para hang ni hasnong hathau jungi ha jala jungi ladang ngabat pi ngimle kumbele u Jeremiah ngim kso ngim bat ngim su thit hau blei ladang ngim kso ngim bat ngim su thit hau blei kanja kumeja Manipur ngam tip blei kene jing pule ke ban kong menta kasngi barka gospel ru ngi yos ngomene u Jesu ong jaru bamba ela gading pena umla ban long nong put junga takamut jaru bamla ban pediang yakini gijin sya shitom gijingir ki beng gijin sya ban beng umdeu nong put junga hapuar ba dang sim kelas Jepang kini ki kat south li ki Jaka ki kat south li ki station ki Jaka ke bau Jesu sya shitom ban poi sebelum Calvary kanong hikai ka nalapoi haka Jaka ka basau kanong hikai ka kli ya ki khana school ko ong pitarai kumno ka ka ma u Jesu bat ka Maria ki ya kren hak por baki kendu hak Jaka ka basau don ki bejebab kumne don ki bejebab kum tai don ki bejetu ka jokes ru ne goi ka khana ka jubab ko ong ngatarai ka Maria ti suti ka mai peneng ko ong yo Jesu what give up what ino bak baik yang tuding pernah ada bupian poi syakal beri what ino yang tuding pernah bak baik syadu syakal beri namar klaim ke jinsyak shitom menem yok buram ngoi saya kadi tang jing perkat jong tak kena Henry na ka benda jong abat jong pi kadi ke jing hikai ka bakrau ba kata jing kren jong ka kena u Jesu Christ u kun jong u blei nyos ngor ka gospel bene updiang ye kan kijin sya shitom ude ukun jong ublei ha kijin sya don kam la da wong em ngam kwa ye kan kijin sya shitom ye kan suffering ye kan kijin ban ben ye kan kijin sya sempat ula ban le ude ukun jong ublei ula ban le kam pelau ula pen im ya ula sarus ula pen mipat ya ula sarus ula pen koj sibun ki bapang ula ban le tang pa balei updiang ye kan kijin sya shitom ban itu ingai pi komen ko para baklem kejing syak shitom nginum yo e kaburong nak tak tahu kejing Kristan jungi kalong tik kum kene kapisanar kebadon arliang kapisanar lada don jing to tang syashiliang don tang tu kador jong kidu kising pinumlaan penon kamnya ka don kam tu siliang badon tu nambaru sitangka ne artangka Remut kejim Kristan jungi syashiliang jong ketu kapisanar kadai kejin syak shitom bad ya shiliang jong ketu kapisanar kadai keburom u Kristan neki Kristan ki bayalap tang syapang keburom jong kejing long Kristan kimdei ki Kristan ki bayalap ka gospel ka basisha namar haka gospel haka Bible jungi la tho lut nadong sedong nadu kejing syak shitom bad ru kaburam kane kapan isai ka kedoshai ba kejinsha shitom kejinsha ban beng kidai shi bentana ka jim Kristan jungi kata ka bangi osngo gospel bangi pule menta ka sengi habau u
Jisu ya tu elak apostol ki sendran uang ngan lecha Jerusalem ki breu ki sa pan ben nga ki stat ain ki sa ki ben nga ki sa sempat nga ngan sa peniap Andre hakas ni balai yang sa mepat Petrus boleh start uang nginum sya kita ke bro banjai me kuno men sya sitong me deu kun jong beli me deu mesaya tak dau Jisu uang yu me deu bring penkiang na ka benta junga mem tip ngadai ban sya sitong kata ke kecing im jong Kris mat kataru ke kecing im jong i Kristen tak dau ha bakine ki bro kinwan ko men ko para ngan ong itu lupa ngam de mengai itu lupa ngan ong lupa pi kene kijing kinwan kijing sya pan ben kinwan kijing sya pan sidom kinwan ko mangyo sungo ke gospel Henry hadin ju kini ke baro in yo kaburong tangba kumnongin yo kaburong kasih tiba jong Paulus apostol syaki Kristen harom kabangin ang syuda pule mendagasngi Paulus apostol wai ngi kijing hikai uang kumno to penya serim yalade pule nang ne to penya de yalade bat kene ka pertei Henry to kaladur da ka pentmai la ka jingmut kum ukres larangi pen kaladur yalade berka pertei klempep habasyit kasngi nginum pojinya sang Rangi pennya dia dia berkepertai haba uslap wan nginum poying maneh haba ngi pennya dia dia berkepertai haba don ke cricket match nginum lek mas lane haba don ke final world cup nginum lek 2 rosary kata king ka pama na kata kata Paulus apostol uang Henry to pen keladur yelade hakajin im jong ukres tak kabamut nyihaban lek sa Jerusalem nyihaban ba ya kading pena namar kita kidai kilat kiban penpoy ini sa kaburong jong kecik mipan en yero yu Yesus Kristus junom la junom